Shubor naga Snem jong Domkohsam Hima. Hadu mentahi ki babun ki longying ki longsem ha ki benta ba pher jongka West Khasi Hills kumjo ru wat ha ka jelahi barok away ki don shibun ki longying ki bamat ki jing'e ki jing'jenjar om tang ha ka jingduk ka jingkerdo Henry khamtam ha ka pang ka shitom kabale si laban ong baleng ba kini ki jing'e ka penlong yakite ki longying baken ha ban pha pep school wat yaki khun namartang banyo yakabam kadi kalalong kabe Kane kala jaru ya kawai ka long yeng jong kawai ka long keme ya kabalatip kerteng kum ka kong bibiana khardeu saw naka Shnong Domkohsam West Khasi Hills. Ha ka batang namar ba ukurem jong ka ulayo ya ka jingpang bampong ni ka kansa mentala komba ars nem AA kane ka long yeng kalamat ya ka jing'e. La ong ru banadu ba uteu Rangbah ulayo ya ka te ka jingpang. Ula shu rings wide bat ula ha ban shu Thiah ben klem da la shu ban yat ban yeng bat ban let bella namar utlot ha ka bormen bat upang ki thet kejan halor ka te ka jing'e jong ka te ka longyeng ka Henyo Trap Youth Council West Khasi Hills ha ka Jingïarap jong usamla lum langkhars imle president bat usamla wan te bok lengdo general secretary Hadian ba kilayo jingtem da ka jing sngow khia kilalet ban Kner ya ka Jingïarap sha ka te ka longyeng Naglang jung ni kasang problem kerku bagi ai baru kita belajar yunget problem nang yalam jadi yang kasang jung te ngim dadan kentin sibun raikum kasang SYC hi beragawai ni pha ke jing kerku kerdo ya pi kum bi kasang kantar pa badan reng jing sistem kum ni nginom du jing kerman teng ke jing im Kristen ke jing ni wala ngi dai ge sang balang ru ngi don kum ki Kristen Ngisel tu bah hateng gijing sitom gijing bang gijing jenjar kidai gijing tenju berpendek gijing nim gijing yadai berpendek tengiru juha kani kapor eng omdai bangi kentu jangai phi ngi patlang ya gijing nim gijing itu ngi pendek gijing yadai gijing ngi berpendek madai tang kata kalenti berpen sobha yang ngi la ngi im handa do mu pertai hagani kapor naklen jungi kaseng yuwan ra ki khau harakat kani ka song pisa ka barit la se la dai ni jor bakiwai ki ba ki yo ndai ka dai tang kada ka barit ka bangi kum ka yin ni kum ka sen ibu lam hapi kum ki parado prasnam kum ta u dak ka jing don bok ye ring sem nang ni shakma bangin ya samlam ya ki jing e ba phita nagleng jong ka sen ngasku apan kran ang ko kentin nam ta pa jung ni sem bodo don ring system ladang ipai ke tin ke jong blai kong kapan kan mau yang ni ke bau blai utip khambha ye gelenti ke bangi ngiat ni dan wari ki sim yeng kim sem la hap no khlem ke jing tip ke jong pa ni tin ke jong blai ngiru ngi ngech kham ba kan ga ju ka tin ke jong blai ke ba ai men sim ye phi kum ke yeng ke sam nai men sim ba phin om ju jing kerman bau blai no ke khu no ta ke yeng sam jo phi Hapadang kediki cingnya ibabun tiba pia kendu. Ada play un pli gilat lenti. Nam tajam pi kun ke jing kasam. Lalu pai ijak jing syak jing jenjar ke jong job. Agak tin ke jong play lain yu i. Apa kam kini jing jenjar ke pi mat ke jing kasam ke jong yu mat. Kini mlo ai. Andai ke jing syak sistem ke jong job gawe ke sengi play ai kan. Ingat kam bau play urger khu yang ni yang kasem bujang pi bat kum ju ru nagaleng jeng kum kasem ngini akan mau lami pi ke jeng duai